megalayapost.news. Ngadap da kacing angnut namta kajing kesam tai yang menaduni kong gigi jonga kalong kuno. Nanti ngadap da kacing keman bu beli try kedal ba kusi budaya kajing kesam kajonga. Kakenhun kinunya tuktung kebelatip kum ke di Ultimate Legend Bikers Association tulbang kabadai kawai ki kinhun ki belale shibun ki kami senai se kilung yeng ki badung bejenjar hapo gejala hakasin sejan kani kakenhun hapo jengilang ba OS Julai kum Presiden Rangba lambat ki dekhan ki lailen ban IT part sai kawai ka yeng syakalung yeng ka badung kabalada ban shna pni tenat bhada kakenhun tulba kate kilung yeng kabalayo pedang ya ka yeng thmai ni ki sangti jong kakenhun tulbang kadi ka yeng ka samjong kong titi miri warjering besong basa hakasnong nyang bernai parila kabadan hagi umsning ka kong titi meri warjering kadai kalok jong uba shal binus lengdo marshilong barkida laingot ki khun ki ti bar waina pedang ki khun jong ki udai badan ha pedang jingduna ha ka bor kran bar hagi por menshua kani kalong yeng ka shong ka sa ha ka yeng ka bajon bar ka bala serdap tang ban lat nau slam bar kal air batang ban yot ya yodam hagi por min ha bayo pedang pat ya ka yeng ha kani ka sing ka kong titi meri ka klam la ban buri ki umat kemen namar ka jingyo ka yeng ka baitanan ban shong ban sa bat ba kala dei ka waina ka jing ang nut jong ka ti kalong yeng ka bala urlong da ka jingyo ichngai ka kenhun tulba nagalyang kate galong kemi kalapan pau jing sengu e kenhun tulba ka bala pai kmat shaka yeng jong ki bar haju ko por kala kit bok ru yaki ba ublei undang yai kerku yaki makinang la malam teng yaki niki kam ki bakraw haswa ban IT ka yeng shaka te kalong yeng nagalyang ka kenhun tulba kalapan long shwai ka jingelang ka balong kum kadak ka jing rake lupa ya ka Christmas ha ka bala yo ban samru iki jan kup sa shaki katu ka nitali kilong yeng jong kasnong parila balapan gentang ru ikate ka yeng do posto je khonglam ha bakran ka te jingelang nagalyang Presiden Rangba ka tulba ba OS Julai ulai thu bakum ka kenhun kadap daga jingkeman bagilala ban pendap ya ka thong ka jongki ka balong ru kum ka kam ban shakri shak imlang ka salang ulai thu ru bakit khot jongane ka kenhun kim dei ki badan ba em bat bun hi ki dei ki badang im ha ki jing kamai ki barin hendroi daga jing ya kan showlang para dekhon daga men siem ka bakelun ka bala penlong ya kane ka kenhun tulba bakan la ban pendap ki kinu ki kam ki ba ka angnut ban le na ka benta ka imlang ka salang tinjublik ong ne lada utrai tei ya ka yeng ki minat lena ki batei ya ka lada utrai sumar ya ka nong ba unong up upet lena te ngai hu blen ta ka sektor ba no ka khot ya nga ban duai ban bu aka jing duai na ka bata ka nong yeng bat bun se ha bangi pegentang ya ka no ka yeng ya no ka tiar ha bangi pegentang kalau ngubah ketim kentang ngomong no la separated la penkertang no syauturai bapa menong pikong ba kadi yeng ba in duai mentang yang kentang hot pilong tau soldat ya basuman ni yeng kadi ke jong ublei kadi ke jong utrai dengan kentang yang yeng ublei hi un sem ni yeng un don menta bat suman ni yeng bat kita ki bo dong setan ni kencing penwit kencing dum kita melaban let on board so we wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Asya syukuran Pagi kun I CTV tu hadian. Ah tu lah ya ni Hai. Shot. Ani. Adi. Pigment mo. Hai. Ngadap da kacing angnut namta kajing kesam tai yang menaduni kong gigi jonga kalong kuno. Nanti ngadap da kacing keman bu beli try kedal ba kusi budaya kajing kesam kajonga. Abang apa ngasih pe yang mau bay ya ki di kisah turba ngasih pe ting kum tu abang ai kum no kita ki mau pepli kisah turba ba it kila ban yarap ya kajing kesam ka jong ki wei kum no ngam yo mau ting ngasih dong ha men sim na jong ndai kapoi dong khat hajing hasam ka jong kum ba ublei hiu la pha pang ya kajing kesam ka jong ba kin pha ikising tulba ba ikin pelam ya kajing kesam ko jonga ndre ditang kajing ai smongu ublei namta gi khon gi ti jonga bopi hatu gi por ki baslap ha kap nang nei ko kadap ko khawe skill air tei sakatin ndre ngadap da kajing smongu it kising tulba ba it kilala ban pendap ya kajing kesam ko jonga rangkat kasnong
nakidang baas nong nakiskitris nong kantam iki nong kit mau kit tiar katu ka ying kasem ka jonga ka balong riat ka balong tem ndrei ngadap da ka mesim susudai iki bapli ha ka jingkit mau kit ciam katno ka jing terang ka jing thaj ka jongki ha bangai i kikit iki mau ki ciam katno ka jing thaj ka met ka phat ka jong i namal ba ka ying jonga ka lalong bi chat thliu bi phung ndrei ngadap da ka jing sung kemen na mata ka jong i be la pelek sitom sisa ya ka ying kasam ka jonga akan mau perwan ki khun ki para ka jonga bli ki om mei ka ying jong phi ka pe ka ying jong phi ka jot mei kum ta kum ne mong ngam le kum no kan khun ngam don kalat ka dan ti mo bangan sna na la jong ndrei ka khun ka jonga shwa ba kan mi ni ying ka jonga ba le sa sing postori dong inga pin sa yo me ka ta ying ka ting chom nam ta ying ka sam ka chong phi pin sa yo me ndrei ka dap da ka ting sung kemen sisa ngam sung la mudur du kam sem lo jong bagan yo ya ka ying ka sam lo jong ndrei ka dap da ka ting sung kemen de ki sang tur ba ba ki la ban ying ban ying ya ka ying ka sam ka jong ndrei ai ngu yo ble trai kan rat bo ble trai kan rat un kur khu ka do ya ka ying ka sam ka jong apa ya ka ying ka no terang ka ta ka musim ba ka ying ka jong ka la uri long sisa da ka jing yang da ka jing yang ya ka ying ka sam ka jong ndrei ngadap jing sungu iki sekretari iki rong bas nong ba ki lajet kerpang iki jing ka sam ka jong ndrei ha ka pol ba i penrung ya ka skim ying ro ida ong inga ba pet ti wan nam kuslai namal ka ying ka jong phi la dap ai la ti shwai phi shakmat phin sayo hi ka ying ka bakhampa ya ka ne ndrei ida ong ba in sawan ya rap hi da mano na mata ka ying ka sam ka jong phi langkat i sekretari bio ni mo ba idon rakat ilai i sisa hi ta ka khamat la jong ida ong hi nga ni pha phadei kan thei breu kum no phanut bansa e ka ni ka ying mo ting teng uk pau le bla sa le la ting teng hasnong ting teng iwan mit iwan yong ting teng ka ying jong i kalong bong hong bang hang ndrei i ai bor ini sekretari bio na ka liang jong ka bio i ai sisa ya ka so ka job na mata ka ying kasam ka jong ida ong ida karpat hi nga pawan nam kuslai pan sayo ita ka ying kasam ka bakhamba ya kan ni ro pan sayo ka bakhamba shu ndrei wan nam kuslai ubalai uban sakiar sak da ya ka ying kasam ka jong phi ndrei na ka liang ka jong ai ngu yu blei chai kan rat bo blei chai kan rat ulala ban pen biet pen biang ya ka ying kasam ka jong hadu tiar ba hadu ki khau hadu ki sini ilala ban pendap ya ka ka ba kisang tulba ki trang ki de ban ai na do ka mesim ki dapan urlong sisa ndrei ngang as kiti ka mon kiti ka diang na mata ka sing tulba ba ki lala ban pen urlong ki khon ki ti ki jong ka jing dri ka jing dum ha jing da ki la da ka slap ki la pen urlong sisa ki khon ki ti ki jong ba kin dri kin kudup ya ka ying kasam ha ka ying kasam ba pen sna ki ying tulba ba ki lalat ya ka slap ilalat ya kal ilalat ya ko ka ndrei da kan ni nga ai bor sa phi bai sing tulba ba ba phin la ban pele pha shu iki breu ki baduk ki basuk kan no ki trang ba ki i sisa ya kata ki dapet ya ka mobile kan no ki trang sisa mo kumba phi pele lam ki we nga ro ni ko habang apet ki we kan no trang ka mesin maki ro ki trang baki pen urlong sisa ya ka so ka jing job jong ki sing tulba ba hakan ni kasngi ngakwa ban ai kublai ya iwe pe iwe ngakan mau pol bawan ban pen praying ai satu dhum mo ngai ya be hakan jing ya pen praying namal iying jengi lalong kum tam siklimat ibre ibobon ba ndrei ngadap da jing sungwe kisang turba be kilawan ban pele ya ka ying kasam ko jonga langka di malong ibawan kamar kumulaong i presiden mene ba ngemdan fund kamdan kapisa isa ong nga ngemla ban pendap trai mentau senam tinggal ong i nai kuslai bengas surki i te yang ai serki kelang kuno pinut ban ong ba wat kuslai na imnya bisa ha bangi don ke jing temu ka babaha ublai don rangkat ban ngi dai mau ba pendap pen biang yangi hi dai tang kita ki bang yarap ki wei pat leng ba jongi ki ba ublai la yarap ngi ngelong jing ker khush ki wei ajua sing ona do dang ret ba ka jing teli ka long ka bor anang he nang san yo ngawi dai jing teli ka long ka bor jing teli ka long ba dai adu ba dadan ha ka seng tul ba ngasung thu ya kata ka jing mut ba ka jing teli ka long ka bor
Ngidon nagi unit ki prepare ki member ki prepare kidon ki basubelas ngi kidon ki babyang ka kam ka jam henring ya wan lang hang ni taka wei ka jing themu pat ka wei ka thong bang long ka jing ker kuis ki wei ngi ya no senyang kat pangidon yam da bu bang nong man hap ai kata na mangi suthu ki kidon la long ka ying man pen biang man pen bet dei ka dei tang ka jing no man sim ka jong ki ban le ka dei kam ka babha ki ya wan lang ki ya snok ti lang Hoi dan na pening jong ki trai la bandan ki benang sayang wai ru gam papadan ki la jong. Dan ye wan shikamat ban pensnai ki ying ki wei pan. Ban long ka jing kerku da ka jing kemen ka jong ki ngila kemen lang mangi. Ini di sini bang kemen ba oi ngila trai stom baro kini blalet. Da ka jing arab jong ki babun. Bon sing ngi jing long breung ya thnam ngi yaung ngi auto pom long ta bale am tan dai hala po ini ipon ngi klet ri kita barokhat. Hadin mangi yo ban IT kini ki ying ki badai ban yo ka kajing kemen kajong ki kapelong ingi bangin kemen abang ladan kata kajing bangin snai kini kajing hani om sning tingila kontak i presiden jong ka ni ke unit ni top survey chung pikum julong karukong ngi sai survey ngam jude bangin snai to ngi sai survey ngi da bun por bat bun benang ngi penlut ban survey na mangi kwa i ka bangin ai itai badi hak ban yo ai kata ngam pa kan long len oi bat komta ki unit ki prepare ngile bikum tangala da pensiona dun riut li ki yeng da tanah ke central body bar kidan ki we ki unit ki pensiona paro dengi khen lang khat art li ki yeng ila pensiona ila no senyang skem lang salang ski badon kam mi ki yeng ban dana uslap na kal air bat ila long ka jingker khu ski we lang ba ka jingker khu ka jong ublei pat yangi ngajukan mau na ka tin ka jong ublei provoke khat saw lai we kong ubaban ben yu baduk upenleran ila nong thau Ndai ubai snai yu bakerdu upendan buram yu ngi dan hang ne ban pendan buram yu blai langba ka jingker khu ka jong u yangi kasam ka pasau kuwe we gong sup utau ba perkhat yu baduk utrai on pelat yu ha ka jing sitam ngaya da kata hi nakapor sa kapor ngi dan ki family problem jing hang ni dan baro la ka jong ka jing hayang hasam ka jing ndringi i ya ka skandriang abang wan bantur ban le ikni kam ka babangi klet kita baro Bat nga sukuman sikat day bahkan ikatul ba kajong ngingiyawan ngi no senjang da kajing singongu om day da kajing singong sarong uban no san spa uban no shipo uban no san ka kaju kador ngidan naman paro nang ngipet ikaman sim kajing singongu ka bau blay la kerku yangi ngenlong kajing kerku pa jakiway bat nga da sukuman sisya bat nga sungdap tak kaman sim kabang naay ku blay kerpang ya baro ki member jong atul ba ki blano met bat man sim ki bam tengka shu iladi ban ya no senjang sing ka kam ka babha klem da klet ru ya ki riu shimat ka baju ya rap ingi na ka por sa ka por ba ni ong ban ngin snai ngam ju kham dalet pan nang no ru ni Facebook status ki status jangi ki la ban yo i ki WhatsApp status ba kyong ngaru ngakwa ban dan bentalang ngan ai si udo bilat si perni ngan ai mau blok kumta ban ngasong comment si ka de ya ban nang ya ki sing nang ya ki por ki dan shibun ki bakom kita ki bawan shakmat ban ya rap yangi ni hi dalade ngam la ban ai klem ka jing no senjang ka jong pi ni long tang kata bag blay upedan kam ngi bingila ban long ka jingker kui ki wei leng ba jong ni oi ngila tap sedang ngalapet hadu santli ki ying ki bala IT yang ka ying ka baning kong klem yo ban dapet ba dari santli ki ying ki bala IT bangen pen mana bangalet na ka wei ka jaka sa ka wei ka unit namang isat pensnai ki ying ha kita ki jaka ka kidan ki unit ki jongi khna bangin la ha ban survey bangin yo ba itai long ying ibadai ban yo ta kadang isat pet ba sa kita ki jaka ki unit jongi kidan kitulba kidan hangta bangin yo bi ki ying ibadai kren na kini kapor namar manus nem ye ka ju hi ngi saiban si kren ye ka ju hagani kapor nga kwa ban ya thu khana ai phi man hagani ngai kan do yu wei rider hagwai dukan ba lai thu ba de legend de rider yo iu ni lu ko sangi uang hidai Christian rider lah yo isi ki patch ki pengisna ngong yu ni gimde Christian rider le kat sebang nilai kan ka baru ha kanu program ngi penlang gibu swar gi jing duai ha kanu ki right jangi rugi bu swai ulai gi jing duai na kita kadawa kwa ban ya thu fi ba ni kum ka sentul ba kidang don ki khina hangi gi ba dang pule ki badang bela ki badang hapana yeng man bagi le program
isu ye kan show be nongkong isnai kita ke yang ha lengdok marang ngimpat kampat dangam kampat sutho isu mi kita pisah ini hadai kat akasin ke baar nasi ong ye vice president kang kani ta kala de ka kam jong blai pha yang ni menen ka dang yo selok ini ba belum pa jong ka ye ga buram kani ka de ke jikar khu jong blai ye ke jing ke jikar khu jong blai ye pi jubab ye ke jing duai jong pi lamba jong ni ngim dei ge ro kim dei ban khu blai yang ni hoi ni yalam ye kani ka seng ni don ki perlok jong ni ki ba don ka ban sim ban yaram andrai marwai maki kimla ban le andrai dakila ya wan lang mat ngi hagani dengila ya lum lang hak ya lum lang ya kata ke senyang jong ni ila ban perlok ya kata ga ye bon sini ni sedang ya ga ye ngani thui fi ngim judan fan ngim judan ye wisu obai ya sakmat ngintip ke pisah kawan tagadaw kaburam ka ay sa ublay namaru ublay hiba wapha yang ni next year ngintip hagano ka district inline kayeng jong no gin pensna hangno ka kayeng badok ki kerteng kumno ki jai yu ki nyama yu ki jukai nya kata andai ublay upha yang ni dalai ongi ki presiden kumgani umsning ya ongi presiden ong sepenjit kayeng ka badok tam kabala idon kam sisay na jingarap dapor wan ngiging gilap ya kata kayeng tingi gila ngedbet bagi kem kan tachro yeno nuru yang nginya sinay gini kayeng kem fan ya chakmat boleh udon rekat manus yang nasi ong bagade kijing pa jong blay gade kijing ku blay yaki langba jongi ban ongi ban ngingi bet kibyang ngimdan kata handrai isi phau tangka isan phau tangka jongi kalong ke jingkar khu ya kita ki bomdan ngingi dan si phau kibe kita kimdan handrai da ke jinga lumlang jongi da ke jingi kan show da ke jing sengek jongi ila ban perulong ya ke nikakam ublay rum ino aingi man bagi pentreng si ong nanong inyo ini bisa next week lanong insiu ngingai scambet bag ngin la ban pandep hadu ban digila syai ban pandep di kini hitam Megalayapost.news